Paralok, ha kaba nyngkong sa ban ai nguh ïa U Blei, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha kane ka jingjia ka long kaba sngewtieng sngewmlung ruh ha kajuh ka por. Bad kane ka jingjia ka jia katba i kong i dang wan bylla kheit synsar bad ynda i la ïaid na kata kawei ka wahduid kaba rit bad katba i dang sait kti sait kjat, kynsan kynsan u ksuid u la kem u la bat ïa i haduh kine ki sngi. Kumta ki khun ki bapli kiba dang rit kiba dang shong ha ïing ki la hap ban her bylla kat shaba lap kat shaba shem, khnang ba in ïoh ban thied bam thied dih, ban wad dawai lane ban pyllait im ïa la i jong ki mei na une u ksuid uba bat ïa i haduh mynta. Bad na ka liang hynmen jong ine i kong i la maham ruh ïa ngi. Haba ngi leit shano shano khamtam ha ki wah, haba ngi sum ngi sait kjat, nyngkong haba ngi mih la ki jong ki ïing ki sem ngi dei ban buh jingduwai ïa U Blei, khnang ba kan ym jia kano kano ïa ngi. Namar phi i hi da la ki jong ki khmat ha kine ki sngi kata ka jingïuh ksuid, kata ka jingban ksuid ïa ki longïing longsem, ïa ki mynsiem jong ki para Khasi ka jong ngi ka long shaba palat. Haba lehse kine ki sngi ki dei kita ki sngi kiba ngim lah shuh ban mutdur. Te paralok, khublei shibun bad isynei bapli mynta ki khun ki kwah ban pyllait im ïa la ki jong ki kmie hynrei kim don ei thylli bad suda. Khublei shibun. Te kong, ha kaba nyngkong sngewbha ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong kine ki hynmen ki para ki jong phi. Te ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long, ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei. Bad kum kane ka jingjia mynta ngi i khah khah ki jia ha ki longïing longsem jong ki para mynsiem ki jong ngi kumta. Ngi donkam ïa ka jingbuh jingduwai kyrpang lang baroh, khnang ba kum kine ki baroh kin ym jia shuh ïa ka ïing ka sem ka jong phi ne ïa ka ïing ka sem ka jong no jong no. Te kong, ngi tip shibun kiei kiei kiba phi don ban ong sha ki paidbah. Te ngim kwah bun ïa, ngim kwah bun ktien. Te kong, to sa shu ïathuh phi ngi ïa kaei kata ba phi kwah ïathuh ïa ki paidbah naduh kaba sdang hi. Ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad. Kane baroh da ka jingpynleit lad pynlynti ïa U Blei Trai Kynrad. Phi la kloi ban wan jngoh na bynta kane ka para jong nga. Ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, hapdeng ka jingjynjar ka jinglanot jong ka. Nyngkong nga ïathuh ïa kata ka jingjia ha kane ka para jong nga. Ha ka jingïohi ka jong nga. Nyngkong ka leit bylla, leit phut synsar. Ka leit bylla. Te ka khreh ban wan sha ïing, ka sait kti sait kjat. Hai, i wah. Hapoh lwah. Hapoh wah. Te poi kane ha ïing, poi ha ïing shu khlon beit kumto. Shu khlon beit te tang kren ïa kali ei ruh ym ïoh re. Ban tip briew shuh re. Te don kita kiba, ki trai ïing ki nongai bylla. Te ki sngewsynei ki wan jngi ïa ka ba ong ba dei shu mynnin na shu wan bylla un sngi ruh i. Tip kumno ba shu ïoh noh ka jingpang kynsan kynsan. Te ki ïa pur ïa lap pat ba ong ba mynmiet ïa sait kjat te poh kali. I ud ba, ïa ud ka dkhlieh. Ba long ba suwei ka dkhlieh. Te ta pat la li ong pyrthei mynta ïoh don ka rap kane ka ksuid ka ïa mynta ba la ap ïa thap ïa ki briew. Te la leit ai duwai la leit ïa sit suloi hathe. Sit suloi. La leit pynting hathe jaka ba nga pang. Te khlem ïa rap re. To la li katba don ka lad lynti para marjan marpa la ai jingmut leit shata, leit shata la leit. Te la kham ïoh bor. La kham ïoh bor. La kham khlaiñ te. La kham khlaiñ to. Pat ka shu long ha shisien ba la ïoh ba kane ka jingpang. Ka la long poh khlieh beit ka sha jingmut jingpyrkhat shuh re. Te nang mih kiwei ki sngi ki por. Ei biang shuh ka jingmut jingpyrkhat. Te kum ka jingsuba ka jong phi na ïing trai phi suba ba ïoh ksuid. Te khyndiat mo shu kwah. kali jait ba long ong ha kata ka phang te mo. Te ha kata ka jaka kaba ma i sait kjat, ma i sum kjat hadien ba la dep wan bylla. La ju bna namar shait don em ki jaka ba shait bna kane o. Kata jaka te um la bna ba te. La bna, la shait bna la. Duh ba bna ïa kane ong. Te la i ong hangne ruh don hi kawei kaba long kumta. Te la ïasngewbha pat ba ong na kata, to la ïashang kylleng kylleng. Te mynta pat, mynta te ka at la naduh kjat haduh kti, haduh ryndang ka la at. Te pynbor ong shim dawai, ïoh lah ban duna snam, lah jingshitom mo, leit doktor noh, leit hospital noh. Treh re. Treh re. Peit kane ka khun ka pli mynsiem mar ïa phone ong i mei jong pha leit. Mynmiet hok ding te ba la i ting ka la ud lynñiar ka la noh la kam shu. Nong imat kane baroh la imat la mut shim pulei mo te pynno mo te la ka dang wir me i ba ha ïing te. Ka shu kamne beit kan. Te kita kiba phi leit duwai ki ong kumno? Ha leit duwai te ba ki ong katai ka lyngkhuh. Ki ïoh bat ïa ka pup, ba bat u puri, ong puri shynrang. Ba ïoh bat haba sait kjat haba ïa. Te. Ap kane ka ktien te mo. Te kata ka jaka kaba ite ïoh ito ksuid ito puri ito ba ong phi. Ka dei ka jaka kaba long khlaw ne ka jngai ne? Khlaw ra jaka ïa lynti beit ba. Ha shatei shapoh ban ïaid shapoh Mawrathut Sohphoh ito. To poh jaka sum ïa sait ki beit ba. Ba sait kali ba sait ïa to. Sngewbha sngewsih ki imat. Thaw pat pynjynjar ïa ki ïing ka siam. Pynleit ram ta kan doi la kam ba. La batai shuh re. Ani ba da peit phi rukom kren rukom jlaw rukom ïa da ka por ka por. Da nga ba khlaiñ kumne ruh ym ïoh bor re. Balei long no? Ba kang ba jlaw ba rkhie beiñ ba ki khun ïa ki para ki ïa kumto shu kren lai pyrshah lai pyrkom shu tim lai pyrkhat jait lai pyrkom. Ïa ki da ka bor shu jlaw shu kang haduh ba la sngew palat. Mynta baroh te ba da kin ma kane ruh nga ai te bing ïa u buli. Ai te bing ïa u buli ong kane baroh ka mon hem ïa Kynrad tang ba nga la jong ba hajan. Shu man ka step man ka miet shu wan jngoh beit. Bun ka ja bam re nga phah shim ïa ka dei ka khun shu phah shim la phah shim ba dawai khlaiñ. Ka jynjar ka jingeh jingshon nga da wan shu ïam beit la jong nga wan shu leh pynrit. Kham leh ruh ruh leh ruh ym long re ni para long ka khlieh mynbiang khlieh re shu rkhie beiñ ban ïa nga li te ba ba rkhie beiñ kumto beit nga shu ïam ba lok jong nga shu kren beiñ shu ïam beit man ka sngi man ka por. Kren beiñ tu ksuid ïa. Tang ma nga pat te pynbud re ong pynbud janai pli ba no. Long da pynbud, da pynbud ïa kata long pop la jong te hap beit ban katba lah ïa para la jong te hap beit ban ïaid ban leit sumar ban no beit se ba ïa kata te da sngap hi te ksuid ni. La mynta ba la ïoh kan kumne ka at kynsan kynsan da ong ïathuh dawa ruh ym treh re da ong lei ai pynda ri ïoh lah ban. Ni kit jubor te ba sien ba la kren te kam treh la kurngah peit te. Ni kit jubor te ba ym long re. Nga la shu ai te beit u buli Trai Kynrad beit. Ong ka kane baroh katba i bit ma mi ïa buli Trai Kynrad da ong mi pynkoit pynkoit da ong mi pyn da shim noh katba mon mi. La ong beit thuh lad thuh te beit tip ne. Leh kumno se ha pliang kaba Blei u lok u nor ïam re khon kiba Du kato ka wi hei ka Blei kaba ai khaw du khaw ni bylla sngi ka Blei ka dor ka jong kaba tlot kaba swai ka jong ba duna kata ka dor ka Blei. Ïa li bylla ka Blei ong kata nga ïoh pyndap sut ïa ngi mei. Nga bylla shong ïing briew. Shano? Ba i mei pang kim don ba peit. Nga khlem leit bylla ruh. Nga nai ba i mei da kaei. Nga hap leit bylla. Phi pat phi leh aïu man ka sngi? Kam ïing shor ïa mei. Ha? Shet ja shor ah ja ïa mei. Shet ja shor ah ja ïa mei. Phi leit skul, leit skul na? Leit shor ah. Leit shor ah. Ha? Isa. Ha? Sngewsih beit sa. Balei ïoh na ki ka daw tu ïa ngi? Ha? Balei? Ba nang ri mei sa. Nang ri mei. Oh. Nga i em, nga jing i jong ngi ki mynta, nga i bun ba te phi ni ki para Khasi ki jong ngi kan kiba ïoh ksuid ïoh ïoh te phi ni tip shu. Khublei. Sa bun ba. Te daw kein kong, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh eh ïa U Blei ba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Phi la i ngi ruh ngi dei ki briew kiba kum ma phi. Ngi shu bylla, ngi shu sngi, hynrei kaei kaba ngi don ka long ba tang ka mynsiem jong ka jingïatiplem. Bad ngi ngeit ba kumba U Blei u kyrkhu ïa kiwei ki ïing ki sem, U Blei u kyrkhu, U Blei u wanrah jingkmen pat ïa kane ka ïing ka sem ka jong kine ki hynmen ki para ki jong phi. Te bad kawei ruh kane ka jingwan ka jong ngi hangne kam dei kaba ngi ai spah, kam dei ba ngi ai phew, kam dei kaba ngi ai pisa, hynrei ka dei kaba ngi hi ngi wan. Namar lyngba kane ka jingleh video ka jong ngi ïoh lehse don ki para mynsiem ki jong ngi kiba ju buh jingduwai lane kiba ju sumar, kiba ïoh ksuid, kiba ïoh khrei ne kiba ïoh puri. Ïoh lehse ki lah ban i ïa kane ka video, sngewbha buh jingduwai lem ïa kane ka ïing ka sem, lane ki lah ban wan peit hapoh kane ka shnong Laitsyir, lane ki lah ban phone sha ngi, ngin sa ai pat i number phone jong i kong mo, kong mo. Te namar kum ki briew hi, ki para Khasi ki jong ngi ki don ha la ka jong ka jong ka sap kaba ki don ban sumar ki jingpang kiba pher kiba pher. Namar pli, lada ma ki kim tip te kumno kin sumar. Te ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba la pynïashem ma ngi kum kane ka por, namar kine ki baroh ki dei ki jingpynïaid beit, ki jingpynïaid ryntih ki jong U Blei. Ngi lei ngi dei tang ki briew, ngim don ei ei ba ngin woh dong, ba ngin woh daw. Namar ba kaei kaba U Blei u thmu shalyndet ngi ki briew ngim lah ban tip. Hooid, ha jingïalap briew teng teng ngi thait, ngi lwai teng teng, lehse ngi la kum tim balei kat kane ka jia ka ïing ka sem ka jong ngi, lehse man ka sngi shakri ïa U Blei, man ka sngi buh jingduwai, hynrei ki jingjia kiba khlak ki jia ka ïing ka sem. Hynrei kum ki briew ngim lah ban lait na ki jingeh, na ki jingjynjar, namar ba ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban ong ba ïa kita kiba U Blei u ïeit, ïa kita hi kiba U Blei un tynjuh. Te kong, nai sngewpher, hooid phi sngewsih. Ka jong nga. Phi la rkhie, de. Ka rkhie, ka rkhie beiñ beit. Eh, ma rkhie beit ïa nga, eh beit. Kiba ha ïing ha sem, ki shnong ki thaw la i ïa nga, katno nga sumar nga. Katba ïoh nga ka jar ka shur nga ai. Rkhie beit ïa phi de. Tang ba da ïoh nga wan ai beit, tang ba ka pat ïa nga wan ai ma kam ïoh beiñ de. Ym dei ruh ba leh ma ka, ba pynleh ksuid. Ba leh to ksuid. Te nga aiti beit ïa U Blei, nga buh jingduwai beit ïa U Blei ba ong sa kano kano U Blei hin ai sngewsih ïa nga. Da ba lait ba liat, da ba kylla ma ïa kane ka para ruh U Blei un map ïa nga. Te la rkhie. Eh, beit ma rkhie. Bapli. Rkhie ma kane to ruh. Bapli ym dei ba leh ma i, leh to ksuid. Ba leh ksuid. Da leh ma i de, da lang ei dei nyngkong ka sngi ba leh. Dang leh ruh ksuid ba leh ma ka, nga la slem la shi thap. Tang ba nga pyrkhat pat. Nga pyrkhat pat ong ym dei ruh ma ka ba leh u ksuid. Nga shu sngap la ka sngap. Te ngi hap leit phai noh, ngi te ngi leit ban ïa ban ai phi shim tang ngi shu ïarap bai dawai. Ngi malu mala shim. Te khublei ma ba. Khublei shibun namar ïa phone la kloi phi man wan phi wan jngoh phi kane ka para jong nga ba dap hapdeng jingpang jingshitom jingjynjar ba U Blei un nang don ryngkat beit ïa phi, un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ïa ka ïing ka sem, ïa ki lok jong phi ban ïoh kata ka jingkoit jingkhiah ba khamtam ban ïoh kata ka jingim mynsiem jong phi ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad phi, ba li ba la phi un don ryngkat beit mo. Khublei shibun. Khublei. Te phi shane ngan ong ïa phi, wat la dei ka jingai ma kane kaba rit, hynrei ka dei ka jingai, ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba ki paidbah. Kam dei ka pisa ka jong nga, dei ka pisa jong ki paidbah. Mo. Te khublei shibun te ïa phi. Khublei lang ïa sngewbha ba ïa kine ba peit. Dei khun ba? Nga dei khun ba ar. Dei khun ba ar. Ani ka jingsngewsih jong nga te phin dum shuh. Ym lah ruh batai. Kawi ka noh. Shu sngewsih beit, shu ïam beit i khun. Sngewsih i ba i mei. Khamtam nga ruh shi te ba ong ne ba shong ha pling mei ong. Shong ha shi kiwi te nga ruh. Te shu buh dawan nga ruh peit tang na khmat beit ka ïoh nga ruh. Tang na hei nga ruh. Ap nga ruh bro. Te da wan ruh ka jingsngewsih nga peit ka ïoh nga ruh. Shu wan peit beit nga tang na khmat beit. Shu duwai nga meit mynstep tang Blei beit ong ngan bok nang shait beit nga mei. Ngi ka tai tang ïa hei nga ruh, ïoh nga ruh ka ïeng ai ngi. Blei ne ei beit u ban ïoh nga ruh ne. Khublei shibun ba wan peit phi ngi jong nga. Blei kyrkhu kyrdoh phi un ha kano ka liang ruh un ai phi ka jingkoit jingkhiah phi. Ïoh phi ka jingkamai ka shibun. Long bro ba nang ba shait da. Khamtam phin biang kamai ka jingïoh nga ba ma. Khublei shibun mo. Khublei shibun eh kong ïa phi. Ngeit ba ngin ïa phone na ka por sha ka por. Ai sien ba khublei shibun. Khublei shibun eh ba. Blei kyrkhu kyrdoh ïa phi ma ba mo. Ïa phi ruh kong. Leit noh ngi mo. Don bok kin pynjam noh mo. Mo. Phi sngewthuh ba ngi kren? Ha? Sngewthuh re. To ym lei lei re. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un pynjait bor ïa phi. Ba phin khlaiñ noh, U Blei un weng un law noh ïa kita ki jingeh baroh. Ba phin ïoh noh ïa ki jingim kaba kiba ha ïing ha sem ki la khmih lynti, khun ki kti ki la khmih lynti baroh shi katta mo. Phin ïoh ngi mo. Nang shong suk phi mo. Mo. Phi sngewthuh ba nga kren? Phi ïohsngew? Phi ïohsngew? Nang shong suk mo. Mo.